Kalawa kabaderu kabran kabanaka negari India jongi kala launch ya kana pun thema jongka kabaderu kabakam ya gio bat kata kadeka lawa Agni 4 kane ka Agni 4 kadeka successor la ka bami peteng na katoka Agni 3 ka bami menin snem bat kaderu ka model kabakam bit ki features jongka lada yanujar bat kiwe pat ki model jongka bat kanderu kasin ka banangkong ba kane ka lawa kan let showcase lane pen ipaj ba shabar kari India kata ha New York hapo UK bat ngai i ba ha kane ka Agni 4 kala nang kam long premium bat kala kambit kita ki features jongka bat ka don ru kita ki features jongka lane ki service jongka ha ka ba kiwe ki brand kimla ban ai ngan sai thu ya kita ki features jongka ki ba ka kamla ya kiwe namar ha ka video ngin nyepit ya ki features jongka na ka phone tengin sedang shwa kumbangi jus dang ha ka design bat ka build jongka ka design jongka kala compare sibun na katoka Agni 3 namar ha katoka Agni 3 nadin jongka ka don sakawe kataka secondary screen bat ha katoka kamera module jongka ru kala compare na katoka Agni 3 haga build jongka pat lasna ya kana kapun ya ka body jongka da kita ki metal la ki aluminium ki phun ki ba ada ki metal body am ki kamlong solid bat ki kamlong premium bha ban tekumta haga dor bakil aya kana kapun kamnyar bha ban yo ki phun ki ba ada ki negi metal body ngan sapoi haga banta ka dor jongka kana kapun saipit nadu pesdang adu bekut haga bak jongka ru kila ada ki glass bat haga ne ka bentaru kana kapun ka kamlong premium namar haga dor bakil aya kana kapun kamnyar ban yo ki phun ki ba ada ki glass namar kambun ki brand ki aitang da kita ki polycarbonate lane ki plastik ka body bat ka bang kat ba haga ne pat kila ada kita ki metal body bat ka glass bang la longkum ki phun rem dor haga neru nasat jongka kila aya u button lane utau action key uba phila ban customize sibun tili ki features lane kita ki shortcuts tenang ta haga thickness na jing ruben jongka ka poi pra point san bat ka jing khia jongka pat ka poi ars pa lai gram hagi sim card ka support dagi dual nano sim card haga IP rating pat ki ada ga IP64 karena kampat long ka water resistant handre kala pat banyada ya ka ka basu sunrate lane ka slam nang taban unlock ya kana ka pun kila ada ka under display fingerprint da kataka optical sensor hagi colors kana ka pun kadon arteli ka banangkong ka phantom blank ka ba arpat kataka lunar mist temen tapat nyepet ya ka display jongka kajing he ka display jong kana ka pun kalong 0.0 inci da kataka 1.5K flat AMOLED display 640 Hz ka refresh rate ki ai bat kata ka 10 bit ka HDR ka support ha ka brightness bat ka yo hadu 6000 100 nits kata ka peak brightness nang tah ka tu ka screen to body ratio jong karu kumba pi hang ne kamda i he than kitu ki bezel jong ka lana kitu ki benta bayong ha ka tu ka display jong ka nang tah ka display protection pat kila ada ka Gorilla Glass 5 te kana ka display jong karu ha ka dor ba kila ai te ka dang biang pelan te mentapat ini poi ha chipset lana processor kila ai kana ka pun kata da MediaTek Dimensity 8350 batsa nanometer kisnai u une prosesor m ula khambit ka performance jang u namar une uju prosesor kisai aha ki gaming phone ki bah po lai phejar haka antutu score une prosesor ula yo na kana ka phone kumba khat ar ne khat lai lang bad haka na ka phone kila airu ya kata ka vapor cooling chamber da kata ka 1000 light pa square kane kan yarap ban penduna ya ka jingkiu ka hit habarle ya ki heavy task lanaki games haki games kum ka BGMI lai tu ba kana ka phone kadang support ya menta tang da ka 60 fps u prosesor ba kila kana ka phone m ula de ban support da ka 6 fps ro namar kidon ki phone ki bala ada une uju prosesor kila support da ka 6 fps tekum ta kila ban unlock hadin habut ya kata ka 120 fps lanaga 90 fps ro tenang tah gi software pat kana ka phone ki ada ka Android 15 but UI jong karu kila ada clean stock Android mentagi sngi light nagi Google Pixel phones kamyar ban lap ki phone ki balong clean kata ka user experience jong ki tekum tah kana ka phone pin amyo kita ki bloatware lana kita ki third party app ki bala install lupa dagi company ban yo kamai extra Andre hakajing sisa ngimdan kamera kum kita ki apps kiba pendap ya ka space jong kapun bat kiba kejit ya ka bor jong kapun Andre hakana kalawa pin amyo kum kita kalong clean ba kata ka user experience bat hagi updates hadu live name kin aya kata ka OS update lane ka Android update bat hadu source name pat kin aya kata ka security update bat hagi AI features ru kana kalawa kala ai sibun teli da ka ba ai kerteng da utau wayu AI hapo une wayu AI ki don sibun teli kita ki AI features kiba philaban pedankam kum kata ka AI chan kata ka AI agent u AI maths teacher AI English teacher nangta AI mail companion u AI horoscope nangta AI text assistance AI call recordings AI photo editor circle to search nangta kata ka sketch to image banang bun kiwe ru temen tapat ini pa ka ram bat ka storage jongka kana ka pun kadan tang ka ka storage variant jongka kata daga pra GB ka ram bat arspa 1.2 GB ka storage kaja ram bagi lah kana ka pun kata daga LPDDR5X bat kaja storage pat ki ada ka UFS 4 Hakan naga bentaru karena galawa ka claim khapna ban ada kini ki bakham state kita gi jet storage bat ki jet ram
Telada pila yu hadu kana ke benta jong kana ke video singa bah ai ka like jong phi bat ka to ka hype. Bat lada pide ki badang temai kana ke channel pila ro ban subscribe banang yu susu kum kini gijat video ki bai de sepang ki pun bat kiwe ki tech updates. Teman tapat ngepet ya ka kamera jong ka. Kana ke pun kadan arteli ki kamera jong ka nadin. Ka banang kong ki ada ke 9 megapixel kata ka primary kamera jong ka. Bat kala support ru ya kata ka OIS. Haki video ka support da ka 4K 60 fps. Nang taha ketu ke kamera ke arpat ki atang deka pram megapixel kataka ultra wide kamera. Haka deka benta terkadang duna kendiat nomor ki atang deka pram megapixel. Dan nang taha ketu ke front kamera jong kapat ki ada ke 9 megapixel. Bat haka neru kala support deka 4K 60 fps. Haka deka bentaru kamnyar bah ban yok ki pun ki ba support deka 4K 60 fps. Ketu ke main kamera jong kabat kena ke front kamera jong ka kila kambit mo kita ki feature jong ki. Handrai kumno pat ke performance ya kata ngin sepet mo andala bat da kiri pat ba bat ngin sepet ya ka review jong ki. Teman tapat nyepet hau bateri jongka. Bateri jongka naga pun ki ada usan hajar mAh. Hakana ke bentaru ka kam telot kendiat lane kamrit kendiat utau bateri jongka. Handre kana ka lawa ka yathu ba kala kam optimize. Ya kana ke pun kenang bakan gunakan consume ya ka bateri. Bat hau charger pat ki ada 100 watt lane 66 watt. Teman tapat nyepet ya ki features jongka. Hakana ke pun ki ada ki kat sau teli kita ki 5G ban. Wi-Fi ki ada Wi-Fi 6E. Bluetooth ki ada Bluetooth version 5.4. Hagi speaker kana gapun kala don daki dual stereo speaker. Bat nang tau IR belas taru ka don ka NFC taki claim ai. Bat how to USB port jongka ki ada latest version da USB-C 3.2. Une M haki pun ki ba hapok sanpeu hajaru kamnyar ki pun ki ba ai da une version. Namar tang haki pun ki balak parat ya ka sanpeu hajar ki ju ai da une. Teman tapan ini poi haka main kata kadeka dor jongka. Ka dor tra jongka na gapun ka poi arpusa hajar khandai spa khandai arpusan hajar mo. Handrai lada pitiet haka tagasngi ke baki di nengkong kata haka arpusan terik jong una benada membar pin yok tang haka dor ke ba arpula hajar ke dor jongka. Hadin sisngi kan sakiu no syakatoka arpusan hajar ke dor tra jongka. Bat ya kana pun kin di tang naka Amazon omde naka Flipkart. Ngan sabu ya ka bailing jongka hapok ke description jong kana video lane haka pin komen. Haka to dor ngimla syuban komplain namar kambun hi ki features kila kambiang. Kamtam haka build jongka kila sinada ki ba kamlong premium kar kom sina jongki. Telada ngasu nyau ya ki features ka bakana ka pun ka kamla ya ki be ka banangkong kata batang kana ka lawa ka balak ban ai ya kata ka free phone replacement. Kata kamut balada jia ba mi issue kato ka pun hapok ka warranty kana ka lawa kan sa ai replacement lana kan ai da ka batamai. Haka jaka ban shoe repair. Kiwe ki brand M kin shoe repair lada jia ba don issue hapok ka warranty. Handre kane pat ka lawa lada jia ba don issue hapok ka warranty M kin sa ai da ka replacement lana kin ai da ka batamai. Bat om tang kata pin om don kam ban lech saki service center kin chawan shaw hi na ying lana pin supha. Kum kata ka service om don ka weru ka brand ka balak ban ai. Tena kata kadau kin ngai thu nadu benne basdang baki don ki service ki baki we ki brand kimla ban ai kumba ai kanega lawa ka ba arpat ka baka kamla ya ki we kata baki la sna daki aluminium body lana ki metal bat ka bak jang karuk ki sna daki glass namar hakato kador em kamnyar ban yo ki pun ki ba ai da kita ki metal body bat ka glass bag. Namar ki kam i premium bah bat ki i rem dor bah ka build quality jongki. Namar kambun ngi baki brand ki sai ai tang de kita ki polycarbonate body bat ka bak lane ki plastik mo kata ka bak bat ka body jongki ki bah pot lai hajar. Te kumta ha kata ka bentaru ka kamla kana ka lawa. Bat sakane ka we pat kata baki kamlong clean kata ka user experience jongki. Namar baki la ada kata ka close to stock Android. Kamut ki kamlong clean namar baki don kita ki bloatware lana kita ki third party apps ki balak siu install lupa. Nang ta sakane ka we bakal support da ka 4K 60 fps nadu ka bak kamera hadu ka front kamera kaneru hakato kador baki la IM kamnyar ki pun ki balong kumta nang ta hakana ka wepat ka baki we kimla ban ai kata ba auto USB port jongka ki ada auto 3.2 version ude uba thamai bat uba kham state ma ban transfer ya ki files dan ki data uneru ki sai ai tang haki pun ki basan peu hajar shaneng te ki jing tuna hangne ngalap tang we arteli kata ba haka kamera jongka katlot khendiat hakato ka ultra wide kamera jongka bat saka wepat kata ba u bateri jongka u kamrit khendiat ladaya nujar bat ki pun thamai bamta Tehang ne saya komen ya ka opinion jong pi ya kana kapun. Teman-teman ngatra lang ba kana video jonga pelayo jum to sibun ban tip ya kita ki features jong kana kapun. Telada pi kwa banang yu isu syukum kini ki jat video ki bai de sepang ki pun bat ki we kita updates pila ban subscribe ya kana channel. Tengin ne siam hakawe pat ke video jonga ku bless you bon.